Lyngba u Erling Haaland pynlem ka Man City ïa ka Brentford ha ka jingïalehkai English Premier League. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban share, like bad subscribe ïa kane ka channel, khnang ba ngin lah ban pynmih shibun ki video. Ha ka jingïalehkai English Premier League, hapdeng ka Man City pyrshah ïa ka Brentford, haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka long ka jingïalehkai kaba itynnad haduh katta katta. Namar haduh ban da kut ka kylla step, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei haba wan ban bteng ïa ka kylla kaba ar, baroh artylli ki tim ki la ïakhun tyngeh ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei tad ha ka minit kaba 71, ka Man City ka la ïoh ka kol jong ka lyngba u Erling Haaland. Bad kane ka kol ka la neh haduh ban da kut ka jingïalehkai. Wat la ka Brentford ka la pyrshang ban pynphai ïa kane ka shi kol, hynrei kam lah shuh ban pynphai ïa ka tad haduh ban da kut ka jingïalehkai. Lyngba kane ka kol bad lyngba kane ka nam jop, ka Man City ka la kiew sha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïa ka point da 56 point na ki 25 tylli ki jingïalehkai. Bad duna sa tang 1 point ïa ki Liverpool kaba bat ha kyrdan kaba nyngkong. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.